Kum ka jing rakhe ya ka sngi Republic Day ha ka ju kapor kum ka jing kentiu ya ki sap jong ki khun samla ha po ka shnong ka balong ru banang penlong ya ki nong shing shnong bandon ha po ki shnong ki thaula jong ha ki sngi kerpang ha ka shnong lum umpi sning hari boy district la penlong ya ki jing le kai ba pher na du kapor mon step ha du kapor janmit ha ka jing pun kut ya ka ne ka program lawan ban sakhi ya ka ne ka jing le kemen dau ba rocky marwen u badi rang ba nong ilam jong ka than lawan ban sakhiru da kinong ak flem bat kinong shana flem kasi nanong ba shlong kipat ba jong shnong kilami banwan sakhi ya kene ka program ha kene ka sing baro chisngi hadu ka por janmit lengba kene ka program ka ba ki khun samla jong kene ka shnong ki penlong kum shibanta ha ka ba kene ka ski ka ba kerpang jong gari India hi baro ka wei lengba house nem khat khnai spa san pho ba hadin ke jingyo lai lut na ka sarkar phareng ni sayo ban pentri kam ya kata ke constitution ka ba pura ka ban kariti sanchar khadar jong gari India ba ke jongi ba dei na ta daw man la usnam ka arpun trik Januari ni rakhe ya kani gaski tum gaski ban sa jingken mau ba nilayo ya ka constitution ka ba pura jong gari India ba ke jongi lada ka tim jong wan lambok nong bri kim penlong ya kani ka program hey ho mano bantip badon ki star hapo kani ka shnong don ki superstar hapo kani ka shnong don ki rapper hapo kani ka shnong badon ki talented singer hapo kani ka shnong na kani ka madan ka basokro katu ki khun samla ki hap ki barit ki jungi ki peni ya kata ka sap ka bau blay la ai ni sngau sarang bat ni de hero banong ba ka snong lumumpi ka jongi tade ban sngau sarang ya ka ni ka program bat khamtam ye ki khun samla bat ki het ki baret ki bashat itnat ha ka ni ka madan sokru sokram na don banong ye phi tang ka ni bau melung so sathamu ong to khmet samla hakmat jong phi ba phin tip shano banjam don uklur banlam lenti im ka kerteng sa kanam